Naka jingyok jing tip bagidon ki Bangladeshi ki balawan rung na Donkti ban lecha Guwahati daka Khaïi ki pulet ka bernihat outpost haka khat pratare ulber araja arpusan kila penlong ka jing penap shrep bad haka por sau peje tam no phaisngi kila yok ban bat ya kawai ka Khaïi. Nakni ka Khaïi ka badon yo registration number ASO1FJ Saunreu Sausan lakam ya ka Janati Sheikh Arpun Rusnam kepada na Bangladesh ringkat ke Aadhaar card India ke Basutok baru nongnya ulatip kerteng kemu Raushan upadai na Barpeta Assam. Hak jing toket kini ki arngot ki lapla bagi dei ki badan benta hak kenhon ke Khaïi Briew na Bangladesh India na ke benta ke pisa klam ki kot kisla. Hakawe day wat kane ki pulet kila register mukaduma hapo Nongpok Police Station kat kum ki kendon ke Bharatiya Nyay Sanhita BNS but Foreigners Act kat kendai spa saupun riu bat ka jing toket kadang ya chakmat. Sho lengba ka jing pla kini ki arngot ki pulet kila Kemru yo ba Balajied Khongshun arpo hunyo senam karta na Wahlyngkhat penursla bat ka jing toket yo uru kadang ya chakmat. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya